ka VPP Nongstoiñ u Dr. Jarisman Ïawphniaw ha ka sngi Balang u la ïeng rynsan ban ai jingkren paidbah kum shi bynta jong ka jingpynshai paidbah shuwa ka election MDC ka ban sa long ha ka taïew ban wan. Ïa u Dr. la ïeng ban synran lang da u Bah Thingdar Lyngdoh Lyngkhoi, uba long u nongïalam barim ka HSPDP bad u nongïaleh Hill State. Ïa ka jingïalang la pynlong ha Market Complex ha khmat ïew Nongstoiñ, ha kaba ki paidbah nongïew nonghat ki la shah shkor ïa ki jingkren bad pynshai jong kine ki nongïalam. Mynta ki sngi ba ïa ka lynti. Hynrei nadien nadien pat i dang ïa ka hoping. I Bah Hoping i jurei. Ïa trei lang da ki National Party. Nang ne u dang MLA. Ïa trei tang da ki Regional Party. Une pat u rangbah u President u sani am sa ta. Ïa trei da ki National Party. Ko paidbah Nongstoiñ, paidbah Rambrai, paidbah jong ka West Khasi Hills baroh, to ngin tip ïa kata ka jingshisha. Balei ba phi phai noh na HSPDP, nga jaw mat nga long ïa phi. Hynrei nga long ïa ka kam ban pynbna ïa u pa jong nga. U briew uba long u pa uba la trei ïa ka ri ka jaid bynriew, ngam sngewdei ban ïa kata kata. Kata ka dei ka ri ka. Ki paidbah Rambrai Jyrngam, lada phi don hangne, sa ïathuh ïa kata, ba sa kylli Bah Pangniang. Phi dei kumno mynta ha kane ka sorkar NPP? Lada Bah Pangniang ta la ong kane ka ei, ka mut kata ka jingkren jong nga ka shisha, ka long ka shisha. Nga la ïoh ki khubor ki nongthoh ki nongrangbah, nga la ïoh ka WhatsApp mynshuwa. Ym dei tang Bah Pangniang, ym dei khuid. Ki dei ki chairman jong kane ka committee. To, jong kane ka sorkar mynta. Ka kam shnong mynta, ne 10 snem mynshuwa. Hato phi sngew shngaiñ, hato phi sngew ba kane ka jingshong dukan ka jong phi, ka jingkamai kali ka jong phi, hato ka pynim shisha ïa phi? Mynshuwa nga kynmaw, don don ki paralok ki jong nga kiba ñiah ka kali kamai, mynta ki la kylla ki malik trok, ki la kylla ki malik dewïong. Namar ba na kane ka kam kaba rit ki la wan kamai ka spah suki suki, lada ki don ka jingtrei shitom ha ki. Hynrei nang lada ei ïa ngi ki nongñiah kali ha kine ki sngi ki mynta, ki nongshong dukan, kumno phi lah ban pynkiew ïa ka spah ka jong phi haba ym don ba wan thied ïa kine ki tiar ki tar kiba phi buh ki dukan ki jong phi, kine ki soh ki jhur. Ha ki kali kamai, la bun sdang ki kali, ym don shuh ba wan shong kali. Ym don pisa ban shong kali. Ïa ka la ka pisa. Lada pynkiew ïa ka bai kali, ym long shuh. Kumno phi lah pynkiew kali, tang ka kamai ym don, ka ïew ka hat ka kynjah. La ïoh ban siew. Ngim lah ban siew tang ïa ka bai kali. Ka long ba sngewsih, ki nongkamai taxi ki call ïa nga ba ka long ba jynjar ban kamai ïa kine ki sngi. Ki ong ban sa ïarap lem. Ong kan sa poi ka por lada ngi kyrshan ïa kane ka party kaba nud ban long ban ïaid ha ka jingkhuid. Ngam treh ban ai ka rupa, ngam treh ban ai ka ksiar, ngam treh ban ai ka shi bynta ïa phi. Nga pan map ïa phi kiba wan pan pisa na nga. Nga pan map. Lada ngi kwah ban ïaid ha ka jingkhuid, ha kiba khyndiat, ha kiba rit, to ngin ïaid ha ka jingkhuid. Nga sngewsynei ba ki wan ban pan bai skul, ki wan pan bai kot, ki wan pan bai dawai. Shibun ha ki por election. Kine ki jingdonkam ruh ki wan ba tang shisien san snem, la san snem ym don ba wan pan. Long kumba sngewsih. Ba shim kabu ïa kita ba ïeng election ba ki dei ki nongsan pisa. Hynrei ngim dei ki nongsan pisa. Ngi kwah ban ïarap ïa phi. Kane ka Voice of the People Party ka tyrwa ban pynim dur, ban pynim, ban pynbha pat, ban pynkylla dur ïa kane ka ri bad ka jaitbynriew jong ngi lyngba ka jingkhuid. Ba ngin ïa pynkhuid noh ïa kane ka jingïeit jingïeit ha kane ka politics. Wat ong ba ka politics ka long kaba jingkhia. Dei U Blei u la buh beit, u la buh ryntih ïa ka synshar ka khadar ha kino kino ki shnong, ha kino kino ki dong ki thaw ki jong ngi. Dei U Blei u la buh ryntih ïa ka synshar ka khadar ha kane ka ri bad ka jaitbynriew ka jong ngi. Tang kawei, shuwa ban pynkut, ngan ong Kynmaw ma phi ïa kita ki briew kiba shong ha ki jaka khappud. Nga poi ha ki jaka khappud, nga isynei. Kane ka jaka mynshuwa ka dang dei ka jong ka Meghalaya, mynta ka dei ka jong ka Assam. Kine ki briew ki shong ha ki syiar. Ngi hangne jingïaseng shngaiñ, ngi kwah ban wan ïew ha ka por mynmiet ruh biang, mynstep ruh biang, mynsngi ruh biang. Ngi ïa muja, ngi ïa dih kiad, ngi ïa dih duma, ngi ïa dih bam kwai, bam soh bad kyrkhi, ngi sngewtynnat. Hynrei kaei kaba jia ïa kine kiba sah ha ki khappud ki jong ngi? Ka jingïaleh kaba shyrkhei, hato phi pat klet, hato phi la klet mo ïa kine ki saw kiba la ïap, ka jingshah siat ïap ha ka pulit Assam ha Langpih, lane ar snem mynshuwa kiba shah siat ïap.